nga ai ko belai ki long kmi ki badai ki nong hikai jonga bad jong phi ki badai kita ki nong hikai ki bamla ban bo bujli da ki wai pan ki kmi ki pa hayeng kan mau bha ki prasamla ki dei ki nong hikai bamla ban transfer bamla ban ai official dei ni em ya kanong hikai ya unong hikai school karit katulop transfer lane u lej no shawai uto unong hikai nuksa nga ngawan hikai hang ni ham akasnong mauring keneng karit pelak ka jingsil ngaphet no ngayo shabah jingsil henrai ki kimi ki pa ki yo khon uwe usin rang udakat palat ula juang se ngangam de ke kimi jong me lane ikmi ila juang menta sitayo in ong yai mai do to pha khat do nang long kimi official no pha haja ka jonga am judan dei maki ki ba pen he pensan dei maki ki ba hikai ki nong hikai ke baning kong du ma ken mau ki nong hikai school ki dei ki kimi ki pa ba a shai on dei ki kimi ki pa baning kong ki dei ki ne ki nong hikai bamla ban transfer bamla ban ai of shit bat bamla ru ban shim chuti mjudan ki kimi ki pa ba shim chuti ye ke jinglong kimi nela judan ne ki kimi ba ong ye pi ki khon menta arta ye na ya kam kimi phayanga la judan lane ipai ong menta arta ye shim chuti nga nai ong pa holi ya nga henre kini ki kimi jongi ki pa jongi amla ban shim shuti amla ban transfer amla ban ai official bat ka shuti ke jongki dei satang da kilaya thaj ban em ha perthai laya lej no shate